Kublai phi baro. Ngiwan pentip phi ba hadin ba ka chwas imli entertainment. Kala ja na YouTube la kumba arta yeu ie. Ngim tip na kai kadaw ka ja hadin bang ayo palat silap subscriber. De menta ngiwan pentip phi ba ngin snano da ka channel ka ba kerteng Khasi India. Kenang ba phi ka ba pinom song yathai bat pinang ajing kersan yangi nomor ba ka chwas imli entertainment kadai ka bala penmi da ka chwas imli film production ka badai ka production ka ba penmi ye ki film kasi ko ka film jing im ka bala de penmi habiju cinema ye ka ba phi ba film ajing kersan but ngais kam ba baro ki subscriber ki badan ka chwas imli phila ban subscribe no ha kan ka Khasi India kenang ba kino ki jing perbana ni kino ki personal de pi na ki jirwai na ki jishat ngin tap hangne na manta personal de pi ki ba tinga berti berpiru ba pi nga berabor ha ka channel jong unong san hima nga day uwe reporter na manta bermanra ikubor ki ba pla na manta bermanra ikubor personal de pi ki ba tinga manta ka ka channel ka day na manta ban penora e pi hadin bakaja no ka chwasimli ngin wanra e pi ka channel thamai ban tap ki jing pemana kum ga jing kop shat mang jing penlong da ka jing im jing im kum juru kino ki personal e pi di subscriber hangne henry hanu san hima ngin wanra ikubor kum ka news na mata ban personal e pi kar kum ka news ting hangne nyo tip chapi ba ang ka chwasimli film production kai kublai ro e pi ba ro ki ba ki bakrashan ye film jing im kado bakal ane kum ba shum na dunai ai hapo video cinema ban mata ka film jing im kala ya kaleng kisnong hajong kisnong hapo hane ha rilom kasi dintia ke jongi but needs kamba menta ka film jing im hadin ka film jing im ka chwasimli film production kala pun kaya ban pemino saya ka dhaka escape hadin ba da bringdor menta ka damdai ke ding edit but needs kamba kan ka film kan peniten de pi hadin banglawan shoot na ri Bangladesh ban inora aro ki jingwai ki basatanat ba ki jingi show ki baitanat de kumjuru menta ka bagadang edit ngidang sedang rum tos ka film kowa nong sor ka film kowa nong sor ka ba pili ba menta ladap ngila sedang ban shoot ka film kowa nong sor ba kanero kanang yai suki kanang ba in personal epi ki ba kanang ba kalong rum la ka jong ka jiksnel tengis kamba hadin ba ka chwas imli kalaja tengis kamba pin subscribe ya ka channel ka jongi ba nang jang aji kashan ya ki film kasi ka jongi ba ki jingwai baro bangin tap ne but nginang sekendo ban nginang wara epi ki kubor bokla but piru pinang ai jingmot ingi ku ai ki jingmot ban nginang wara tengis kamba pinom du jikerman ngin senang wara iki news ki ba pula ki jingshat ki jingwai but kinu jikermana namata ki jingbet jingbiang jongka ri kasi jongi ber kumjuru namta ka jingbet jingbiang te kumjung pensayang ne ber ai kerteng Khasi India ya ai Khasi India ka nomor bangi kasi ilong ki bat tang ne po jelam khalia bangi don hangne ni don la ka jong khandok siap ki wing bat hi la ka jong khandok siap undon mono bentuklar ni long trai hi ba ka juga por Khasi ka de ba bangi don hangne ni sanchar hi ya ka jala la jong bangi lo kandat hi ya la ka jong dingis khamba ni ai Khasi India kalong ba baroki jaj mandiri dah India kintip ba huai Khasi don hangne jelam khalia ba ka de ka jaj mandiri ka bakerpang but Khasi jongi ka haklang porthero kintip Khasi idon hapo India but ni scam ba lengba kan Khasi India kan tip ro kiwi ki para Khasi but kiwi ro ki jai mandiri jo kari India ro lengba ka social media ni la men tip ro Khasi ni dan hangne hapo meglia ka bangi bat hi ya ka borsen shar la dagi bat am borsen shar berkum ju ro ya kan de ka ro ti kublai shi bon ni snake do pat hakwe ka por bat kiwi pat ki news ki ban support ha epi